Ngi la trei ïa kane ka kam la kumba 13 snem ei ei mynta. Bad ka average turnover jong ngi ka la long kumba 35 lak ei ei. Ngi la pynïar ïa ka rukom treikam jong ngi lyngba ki services kiba ngi ai ki tourist. Ym tang ha ka sor bad ngi la ïaid sha ki nongkyndong bapher bapher ruh. Man la u snem ngi la nang ïakiew bad ngi la nang kwah ban pynheh shuh shuh ïa kane ka kam kaba ngi trei. Ngi la sdang ïa ka Little Sunshine Boutique and Nursery ha u snem 2021. Bad ha ka por ba ngi sdang ngi khlem don kano kano ka jingbei pisa kaba heh. Ngi don tang ïa ka jingmut, ka jingthrang bad ka jingthmu ban pynurlong ïa kane ka kam. Mynta ngi la shna ïa kaei kaei kaba skhem. Ngi don ki customer kiba wan na ka por sha ka por, ka kynhun trei kaba khlaiñ, bad ruh ngi la nang kiew na uwei u snem sha uwei pat. Ka thong ka yong i naduh ba sdang, to kwah i u pynheh i ïa kane ka kam ka yong i sha kiwei wan ki jylla. Da dep shna i ïa ka jingsdang, kate wan em kam i ïoh pynku shuh shuh i ïa kane ka khih ka yong i sha ki ïaw ka wa thymme, bad leh ïoh u pynbha i ïa kane ka sap ka wa da em lypa i. Neite wan ïoh u ïoh i u pynskhem ïa ka nongrim ïa kane ka kam ka wa da dep seng i. Kwah i leh u shna bad ïoh u e kam i leh ïa kiwei. Ïoh u pynem kam i ïa kine ki bor technology ki wa ïoh u pynbha shuh shuh ïa ka kam ka yong i. Kwah i u shna ki ïa ki na Meghalaya ki wa ïoh u ïeng skhem sha kylleng kylleng ka thai. Haba phi la dep ban seng bad pynïeng nongrim ïa ka kam, ka sienjam kaba bud ka long kumno ba phin pynheh pynsan ryngkat ka jingïarap kaba biang. Ka Meghapreneur ka dei ka rynsan, ym tang ba ka dei ka jingïakop, hynrei ka dei ka rynsan kaba ailad ïa phi ba phin ïakynduh ïa ki briew bapher bapher bad ba phin ïoh ka jingïarap kaba kham bniah kumno ban kyntiew ïa ki kam ki jam jong phi. Ka Meghapreneur Startup Challenge ka dei ka jingïakop ban wad ïa ki san tylli ki kam ba la sdang da lade ban mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha ka Grand Pitching Segment jong ka Meghapreneur Expo 2025. Ka dei ka kabu kaba kyrpang ban pynpaw pyrthei ïa ki kam kiba ki la sdang, ban kynduh bad ïakren bad ïa ki investors lane ki nongbei pisa bad ban nang kyntiew shuh shuh ïa ki kam ki jong ki. Lada phi kwah ban ïashim bynta ha kane, phi dei ban dei ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, phi dei ban dei ruh ki nong India kiba la palat ïa ka 18 snem shaneng, phi dei ban dei kita ki registered private limited companies, lane phi dei ban long kiba kloi ban register. Phi hap ban pyni ba ka turnover jong phi ka la cross ïa ka 35 lak shaneng, lane phi hap ban pyni ba phi don ïa ka bor ban ïoh ïa kane. Dei ban don ïa ka kam lane ka tiar ba lah ban pyndonkam, ïa ka team kaba skhem, ïa ka jingïohnong na uwei u snem sha uwei, dei ban ai kam ai jam ïa kiwei, dei ban don ka jingshna ba thymmai ha ki tiar lane ki kam ki jong phi, phi dei ban long kiba kloi ban pyndonkam ïa ka technology. Yn ym pdiang ïa kino kino ki kam kiba ïadei bad ka kam khaïi lane kiba trei sha ïing. Kane ka dei na bynta ki nongseng kam seng jam da lade. Na kylleng ka jylla Meghalaya, yn jied ïa 25 ngut ki nongseng kam ban pitch ha ka round kaban wan. Bad na kine, san ngut kin ïoh ïa ka lad ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka Meghapreneur Expo 2025. Ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, mynta ngin tei ryngkat bad ka jingkyrshan, ngin kyntiew ïa ka jylla Meghalaya. Ha kane ka jingjurip ïa ka jingtwa u lum uba la tap snem na ka surok harum jong ka shnong Laitlyngkot, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ïadon lang bad u General Manager ka NHIDCL, ki heh ka NHIDCL bad ki nongmihkhmat jong ka kompani kaba shna ïa ka surok Shillong Dawki, ha kaba la sakhi ba ki kali ki la ïoh ban leit ban wan biang na kane ka surok hadien ba ka kompani ka la lah ban pynkhuid noh ïa ka surok ban weng ïa ka khyndew bad ki maw. U Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka jingtwa u lum ka la jia kynsan, wat la kam shym la don kano kano ka jingtih ei ei ha ki bynta ba shajrong jong u lum ne ban leh kano kano ka blasting. Bad u la kyntu ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka jaka ba ki dei ban long kiba husiar bha. Bad na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki kumta ki dei ban kiar kat kaba lah ban ym ïaid ha ka por mynmiet. U la ong mynta kane ka jingtwa u lum ha kine ki ar sngi kiba la leit ka la pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah bad ka la buh ïa ki paidbah ha ka jingeh, namar ba ki kali ki la hap ban ïaid noh na Sohra bad ki la hap ban lut ïa ka bai kali haduh Laishah. U Bah Prestone Tynsong u la kyrpad ïa ki paidbah ka thaiñ Ri War bad ki paidbah ka Pynursla ba kin long ba shah shitom shipor, hynrei tang shu la dep shna ïa kane ka surok kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah kane ka thaiñ baroh kawei, khamtam ha kaban khreng ruh ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba wan na kylleng ki jaka. Ha kawei pat ka liang u Bah Prestone Tynsong u la pynthikna ba ïa ka jingshna ka surok Shillong Dawki yn pyndep ha u Nohprah ka snem 2026. Hynrei ban lah ban pynurlong ïa kane kumta ka kompani ka donkam ban ïoh kham kylluid ïa ka por trei ha ka shi sngi. U Bah Prestone Tynsong u la ong ba kumba ka long mynta ka kompani ka ïoh trei tang 4 kynta namar ba hap ban plie bad ban shah ïa ki kali ban ïaid na kane ka surok. Kumta ban ïaleh ban pynthikna ba ka jingshna ka surok kan long kaba ïaid beit, ka sorkar jylla kan sa lum ïa ka jingïalang bad ki heh ka NHIDCL, ka tnat PWD bad ki bor pynïaid district ban ai lad noh naduh u bnai ban wan ïa ka kompani ban trei 12 haduh 13 kynta ha ka shi sngi. Da kaba trei naduh ka por mynstep haduh ka por mynmiet, khnang ba kan ïoh ban pynlut por thikna ha kaban shna ka surok khlem kano kano ka jingthut. U Symbud Myntri Rangbah u la kyrpad ïa ki paidbah ba ïa mynta kin mad jingeh ha ka leit ka wan jong ki. Hynrei tang shu la dep shna ïa ka surok Shillong Dawki kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah ka thaiñ bad kan kyntiew ruh ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka thaiñ baroh kawei. Jingwan jong nga mynta ka sngi ka long nga sngewkhia ïa kane ka landslide kaba nga tharai ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngin ïohi ïa ka landslide kaba haduh kane. Te mynta te kaba ngi ïohi da lade ngi ithuh, nga nang pyrkhat dei ba ki sdang tih na jrong. Tip ma kam don ei ei kum kata, u hap ïa une u lum nangta na jrong. Khlem don jingpynwit, khlem don blasting, khlem lei. Te hynrei u hap la ka hap mynta la ar sngi. Ha kaba kane ka jinghap ka dang ïaid hi. Te hynrei nga kyrmen skhem namar ba mynta la duna u slap ba la kumno kumno ruh ka traffic movement ngin lah beit ban maintain ba ki kali kin ïaid kin ïeng. Te hynrei tang kawei kaba na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang jong ka NHIDCL bad na ka liang ki company ruh kaba ngi kyrpad ka long ba ki paidbah kiba kiew kiba hiar na kane ki jaka ba kin sngewbha ban da long husiar bad ba kin kiar katba lah ban ïaid por mynmiet mynïong. Mynsngi mynshai kan kham shngaiñ, te hynrei mynmiet mynïong nga tharai kan bha ïa ki ba kin ïaleh katba lah ban kiar na kaban kiew lane ïa kaban hiar. Ngi dang pyrkhat ba naduh next month, lehse ki lah ban trei noh mynmiet. Kaba kin trei naduh lehse 6 baje mynmiet, lehse haduh 6 baje lane 7 baje mynstep. Ba kin ïoh ban concentrate full. Haba ki leh ïa ka blasting ruh kin ïoh por ban pynkhuid. Hynrei kumba nga ong ïa phi mynta la ngi ai 3 kynta 4 kynta kat ban pynkhuid la dei ka por ïa kaban plie noh ïa ka movement of traffic. Te na ka daw ka pynshtom ha. Te ïa kane ngin dang ïa shim ïa ka rai. Ha kaba ngin dang ïa shong meeting lang bad ka NHIDCL, na ka liang ka district administration ryngkat na ka PWD ryngkat bad ka company baroh kawei ba ngin pynshlur ïa ka company ba kan trei noh ha ka por mynmiet. La kumno kin ïoh por 12 kynta, 13 kynta shi sngi. Namar phi ka target ban pyndep ïa kane ka surok ka long ha u December 2026. Te kumba peit hi u General Manager jong ka NHIDCL u don hangne, kine ki company ki don hangne, ki ong ba ngin lah beit ïa kaban pyndep. Tang ba kumba nga ong phi ki hap ïoh kham bun kynta ka working hours jong ki. Khnang ba kumba ong phi kin lah ban pyndep ïa ki kam.